ngitip ka sarkar jala ka jongi usnam ajar pulai ni benai Jun. Kalau launch itu ke mission yang kepala tip kata drug reduction, elimination and action mission. Dan ni ke dream. Nadu usnam ajar pulai Jun jong usnam ajar pulai. Dari masusi kelong ba mental ajan si usnam tam. Ngim yo kita kidak kisien bakunu la pentrikam ya kita ki kendon dan ni kita ki jingmut ki baka sarkar kelabu apa kata dream. Ndri ke bangiyo kalong ba kumbakalong hi kadai ka kerteng kumbakalong ka kerteng jong karni ka yok ni ka mission kadai ka dream kombut ka jingpo snil ka syusakut hi kum ka jingpo snil. Ndri ke bangi ngidon ka makajala ka jong ni kumbakalong mentai kalong bala dengi kwa banrat dengkong ya uniu drugs bala jelai hadu kata-kata ndi bangi ong mangi kum ka HYC ndri minister ubadai pet ya ka social welfare hapo assembly hi ulong ba hapo kejala ka jongi ya kumba kalong mentang ya adon kumba lailak mut kita kibriu kibala ngop haka jingdi drugs ndi jingdi drugs ko mut ba kila bin bansu inhale kila bansu dung inject ba kum ta ter tila da lailak unong chongsnong jong ni kejala ka jongi kabodon ya ka population kumba laisan lak lai penriu lak kau mut ba kumba 10% na kinong chongsnong jong kejala Meghalaya kila adai kita kinong di drugs. Tikani kalong ke kaba isir kai hadu kata-kata, kaba itiang hadu kata-kata ya ka jinglong jingman jong kajai menteri bajongi. Ti ni nak kaliang jong kaseng i ong ba kapor kala adai bangin peni lane bangin le da kakam. Kam dei syu tang bangin syu po snil, na mala dengi syu po snil ngin nom la banrat dengkong yo drugs. La dengi kwa banrat dengkong ya ka jing jelai jong new drugs sakani ka jala ka jongi kam tam ani ka ri ka bi ya ka jongi ka dei bangin le de kikam. Di halor kata kanong rim ni penbena mentang kasi bagi HYC kanong pos ni kan le de kikam bat nila penbena ya kaning mission ya kabana kaliang jong kaseng nila shim kata kalong kadid lane ki panle de kikam awamut ba ka drugs elimination and enforcement of dream mission aja apsa ya kabana kaliang jong kaseng nila penbena mentang kasi hapo jong kaning mission lembaga ni kejingelang kabang ila pelong mentang kasi haringkat ki rang ba snong jong isnong ki berper ki badonang dia po shlong pada khapsor ki seng long kemi ki seng samla ki riu rangba na ki kenhun ki berper ki riu patba ki bele don lang ki basongkya badai kani gajing long jingman jong gajing jelai jong drugs hapo ga rilu khasi jan tia khamtam ani po sor shlong ngilayo ya ki jing ajing mut ki berper bat ya kita ki jing ajing mut nila lum min lum sejaka bat ki ai ki bangi hap ban bu akhmat jong sarkar hakani ka tayo ku ban sawan ngin sat bu akhmat jong sarkar bat nakaleng jong kaseng ni kwa ban bena bakani ka mission ka jong ni ka de ka mission ka bangin bu akhmat jong sarkar ki jing dawa balada ka sarkar kam pentri kam ya kita ki jing dawa ki bangila bu akhmat jong sarkar nakaleng jong kaseng ngin sapen bena program ki berper ti kaseng kumban supentip bibi ka we ni kijing dawa ki bahmat du ki bangin bu ahmad jong sarkar ka de sarkar ka de ban manra lani kan sna ya ka we ki rehabilitation center hang ni hapo shlong ka bahe aka bahapo jong ka de bandon yak shibun ki kilat ka kum ki skill training ki medical facilities bakum ta ter lanang ni ong ba kejala ka jongi ka don hadu lailak kinong di drugs laringi pet ya ka jinglong jingman jong ka jingdon ki rehab center ki bedon hapo kejala ka makalong menta shipo du khatwai teli ka kapasiti ka jong ki ka dei tang lai pak ngut kinong pang ki baki gila bansim ka jingkli ka long kita ki arlak khandai pu khandai hajar tang kinlet syai kala da ka sarkar ni kam sim ya ka jingkli ban wanra ya ban snai ka ka rehab center nakaliang jong kaseng ni sa pelong ya ka jingeki ka ba tenge ban penbor ya ka sarkar lada ka sarkar kala ban penserwaka ya ka pisa daki pokror haki jingele tamasa ki ba per bele ka kamla ban wanra lane ban snai ku rehab center ba biang hakaba khamtam kitu kilong ye ki bawan nak long yeng ki baduna ka yo ka kot kin yo lat ru ban de cha sumar nama kumba kolong menta bun ki long yeng lagi ni khun samla kim let chi rehab center namar kimla afford ya kata ka jing siu la ka long shipau hajar kadu khatsan hajar ka jing siu mutiak ban siu shipna tengi ngiso kata ka de jing nawa ka ba ahmad ka mangin bu ahmad jong sarkar